ban pensa jingkan mau ban pensa ya ka kerteng jong ki khon ki khti na ka kur makri bhoi thamai ka seng kur makri bhoi thamai ka pan long ya ka jingilang ka kerpang na ka benta ban pen ku borom ya ki arngot ki khon samla na ka kur makri ki bla wanra ya ka nam ka borom om tang ya ka kur henry ya ka nam ka bakrau ya ka dong bat ka thain barok ka wei ka seng kur makri bhoi thamai ka pen ku borom ya samla balawan suk makri na shnong nong terlau ibla job ya ka mis ribhoi tourism arhajar arpar dang hakini ki khandiat sngi ki bladam bat kum juru yaw samla Francis makri wana ka shnong umngai ribhoi district ubala job ha ka jingi lekai national open kyokushin karate championship and pro board arhajar arpar ya ka bla pelong daga kharakpur sports karate hakol kata Hakane kesngi lawan rubani sakhi dai kong Magdalene Saukmi Maulong ibadai MDC jong omsning constituency iblong ru hakuju por ilong kemi ibla penkre bhai lede ban aireng hakane election MLA arhajar arpulai nanong po constituency kumi kongsan haka jingi don lang jong ginong ilam jong sengkur makri bhoi thamai bat kiwei lapan long ye kene jingi lang penku borom ye kene samla kalong kum ke jingnang ai mensim ye kiwei pat bakinang trestom bat ban poi sekliar jong ganam So kiti na sumpa nakaliang jungi kong gakur lang ba Don gi penduk mensim ku melakran meneh. Ni kapher. Ni gi priu, gi syidan lala ka benta. Ka bangi nyata para mengi ngimjula banpet. Ba uwei hun kiu. Nyataan telai para mengi. Nia ben para mengi ngimjudan taka mensim ban ajing kermen. Ngimjudan dan taka mensim ban kentiu wei pi wei. Ngaso ban ong ye pi kum ka kur badan hang ni. Iwei pi wei didan ka mensim finya syakri. Kemensi banyak kentiu. Ai mensiam lem. Ai jingkermen lem. Nam taki khun samla ki jongpi. Kum kanong mi khamat ru jong kum sning constituency bar kum jo kum ka kertong ka bansani khamat akan ka kenti. Nga ai ka kemensiam nam ta jongpi ket bok kedurian. Le si shibun ngimla ban le. Shibun ngimla ban kener. Henry. Inyai don ringkat lang bat pi. Ban nginyai le ban syakri ka babhanak bhatam. Don ki ba oi nga kum no pi no sning ru pi wan poi shidu shani. Nengadon kemensiam ban syakri bat nga anglo diru ni dai kita ki khon ki hajar jong kajat ben riu bet pat mo tingi dai para mengi dan kajing es thu jingmut ngim dai banyak tam telai kajing es super jat ben riu kajing es super party kajing es super jat ngai kala rung bhai kini kisni kajing kan tho kajing keno kajing keren ben kan rai compare Idon ka mensim ban syakri, ngin si syakri het kubakut. Ngin ya bet iki kam ki babha. Ngin pet lang, ya kita ki kup siliang ki sem siliang. Ngin ke syakri lang, ya kita ki dok kisuk, ya ki rangli ki jukuli. Kam ta mi ki long kemi. Ki bamat, hakini gisi ki jing e. Manu ban pen kup bor, manu ban kershan. Idon kam para mengi ban smutu e ka jing e ka jing shon. Par kum joru. Iki e ki penta, tani ki themai ka bangidon. Gidon kam, badon kam mensim juga jing surit ru. Ha bangidon ka jing surit, dingidon ha kanu kanu ka benta, lempet impoi syakathok. Ngim kan mau dan ngim pertoy ka jing le pha ka ibi kun samla ka jongi. Takada bun ki kun samla ka jongi, ki du mensim. Ba bun nangi ngim itu, ka jing le pha ka jongi, dan ka contribution ka jong pi ko PPI. Naso ban ai mensim pi ko ka ekonomi kmat ru. Pagka kertong ro kabari na kertong MPP naka nong po constituency inyay kershan ya piway inay don ring kalang bat pi nila la ban pendep kidan hane ke kirang ba jongi ki pakharang ba temen jongi ki si ki kini ki samla ki jongi ki ba wa batrang ban perkuburom ya kini ki arngot ki bami sabar nagam ta ha kakur gajai ke jongi kakur makri
tingidon nang ne sikur sijaj ngai kublay ya kakmi jogi kadis makri pelayo yaw ne ukun bara ya ganam ke jinjab dai namar kata na kaliang jongang ong kadai kasin ke banengkong kapangiyo ban mat ya ke pakum kene program bat ha kajing im jonga ngampat yo i ya ki pakum kene ki trofi dai lang ba jong i ngidap kajing sukmen layo ban yo i ya ke pakum kene ngis ngau sarang kum ki kmi ki pa kum ki henmen ki para ki pelawan ra ya kum kene ngayas ngau ya ki tin ki belapan pang donot don ki boong kawai ya slik ya ngamla bandi ya kasya ladang apik ya kaying katno isang sot ukpa don syu ulayap kakemi bapli kalaj bela kaleng lakum kanong krong na isan hanong po hado kata henry ngamdon kabor banyarap ya ka pralong kemi ngong pek hado kanne ngisa sitom henry ngakerpat sepi ko henmen ko para ko kenyi rang ba arangsan ki kemi ki ba kamton kabor to pek ik yakum kane kalong ying kalong sem kenang bangin ya bahalang yin ya biat lang kajing im jungi ki kun kristan ni baro hang ne ngangit bangi lalong kristan hato ni mla ban ayaka kajing arap kat kene kajing duk kajing rangli kajongka kajing sa kun rei kajongka ukpa ubala long kum tu pilai bom da biang kita khot met ke jabing ke janor ulalek thai no sau trai no bu no thau kat no nya pang man sim kat no nya siu jau uman habani phai sa kalong ying kalong sem ke jong klem pai perkhat hatu imamin pimla ban klet ikitu ki por ki baladep kajing ja ka ba ngimla ban batai henry ublei sem ino ya kane ke ying ka sem de kajing jit ke jong ublei ni ki briu ni ki ba ya don hang ne ni ibeng nya ki klem pep klem jing artatin ni don ka jing snow ban beng snow isi ya ka nyimla ban rung haying jong ka nyimla ban di ka sya nyimla ban ba mu kwai na mar ba kadu garang li henry ublei ya kum kita ke nyukhot dela da jit ublei kum no uyo ya kane kanam ladu sung sarong hado kata